Ka Valentine Day, kam sedang de kisentiu, ka sedang da ka jingyam, haga kat sau terik urempang, la penyam ya wei briew, ban henrei mynta ni lehkmen ya ka ni ka sengi, kum ka dak jong ka jing'ieit. Man lau senam, haga kat sau terik urempang, ka perthei ka dap de kisentiu ki basau, ki coklat, bat ki jingkular iet, ka long kumba ka jing'ieit ka dei ka jing lehkmen. Henrei ka jingkeli kalong, na ka wan ka ni ka sengi, bat balei ka jing'ieit, ka don ni ka jingdei ba ka jingyam, ka ni kam dei ka jingïathuhkhana ka basobha, ka ni ka dei ka shah, ka jing'ieit ka bala tho da ka senam, ha ka por jong ka hima Roman, u Emperor Claudius u baar, ula mana persha ya ka jingïathuh, u ngeit ba ki shinrang ki bampat shong kurim, ki long ki sipai ki bakham klan, na ka bynta ka bor, lakni ya ka jing'ieit, lakhang ya ka jingïathuh, la penkala ya ka jing'ieit, shah ka pom, henrei ha ka tei ka por, la don u wei u lingdo, u bakerteng u Valentine, don ya ka wat, don ya ka bor, u don tang ka jing'ieit, bat ka jingngeit, ha ka jing'iapher jong ka mit, u pynthikna ya ki ngeit, ha ka jing sngap jar, don ya ka jing lehkmen, don ya ka jingyaro, tang arteli ki mensim, ki bajiet, ban yeleng yenglang, ban long ka wei, wat hapdeng ka jingma, ndala lap ya u, la kem ya u, la set ya u habindi, bala rai ya ka jingyam, habindi shirta. Ha ka wei ka sengi u Valentine, ula shem ya ka khun kan thei, ka bamatla, ka jingïathuhkhana ka ong, bol ai ya ka jingyoi, tang ya ka jingyoi jong ki khmat, henrei ya ka jingyoi jong ka mensim, shwa ka jingyam, u tho ya ka shithi ka bakhaddo, tang arteli ki kentien, henrei ki bala adu mynta, na u Valentine jong phi, aga kat sau terik urempang, la penyap yo Valentine, namar ka pom, namar ka jinglet ma, henrei namar ka jing'ieit, ka perthei ka la ban penyap yo briew, henrei kam shim lala ban penyap ya ka jing'ieit. Mynta ka Valentine days, kala ka lehkmen, ka jing'ieit, kala sa ka jingdei, henrei ka shisha ka sa, ka jing'ieit kam dei tang ka kren, ka jing'ieit ka dei ka kam, ka Jingjynjar Ba Shisha, ka don ka jingyalong ka wei, ka don ka jingknya, ka don ka jingyale, ka ni ka Valentine days, shwa ba pin ai sentiu, kan mau yo briew, u ba ai yala ka jingim, ka Jingjynjar ka Ba Shisha, kamlong ka basuk, ka Jingjynjar ka Ba Shisha, ka don ya ka bor, ka ni ka dei ka jingïathuhkhana, na ka kitbok khasi story. Kublish bun.